Rainbow of Sound Music Academy kepadon hakisnong Maubri Ribhoi District, a music school kebajupelong Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasni sajan adu Khublei menstap adu Sabuji Janmin. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyaus nam sheneng ki Samla ya piru baro ki long kemilong kepa ki bakwa banyo Jingkyrmen jingnang Shepang music. Hakane music school don keyboard ki Jingkyrmen kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane music school kejupunya street performance but ki concert aman lausnam kum kadak ajing slore ki kena ki bawan pulih hakane music school ti parlok baro 1 ban Shem ka admission hakane music school. Wat laka Samla Naphi Marwen ka Kyrpang MDC na ka parti UDP na po ka Umroi constituency kamsyam la job henta ka janmiet ka arpan riu tarik urampang arajar arposan kalapan pawi ka Jingkyrmen Khublei shabaro ki paid ba anong kershan ki bala kershan ye ka wat la kamsyam la po siya ka thong. Henry kalapan pawru ya ka jingkit bok riang ya UMDC ba Thymmai ba isin ay hiyang na ka party VPP buunlong kum unong pet nong kmi ya ka constituency Umroi kumju hapo kari ka jad banrio. Hakani ka janmien lai adon ringkat lang ru na du Babu Vincent yang lang u president ka UDP na po ka Umroi constituency remkat bat ki weipat ki para no yakit ya ba jong kani ka party na po kani ka constituency. Haba ay Jingkyrmen siya kalat patay kubor na kaliyang Babu Vincent yang lang ulapan pawi ka jing sungungu ya kipad ba kibala ay Jingkyrmen ya ka party kamtam ya ka Kyrpang wala kim siyam la poy siya ka thong bat ulakit bok riang ru ya UMDC ba Thymmai ba isin ay hiyang ba untray sitom ba trayhok na kabenta ka constituency kumju hakari ka jad penriw leng ba ka jinglong MDC bat kum uiam KHADC. Kejanmit ke besuk ke bakaman yapi baro kinong syangshnang jong kini ke Umroi constituency bat kejala barok kawe. Ngesyim ya kini kelat ban pinpau kejing sungungu bat kejing ai Khublei naga benta ki pat ba nong kershan ki bala kershan met bat mensim naga benta jonga ke Kyrpang bat nga ai Khublei ya kinong kitkam jong ke party ke jongi nadu i presiden hadu kinong yalam kinong tray kinong kitkam pat baro kibala ai ka Jingkyrmen ka bapura khamtam yapi iwe pa iwe ibala ai ka vote ka bakordor ka jongpi naga benta ka jonga wat la ngimpoi syakathong henry to ngin ken mau bakane kamdei ka jingkut henry ka detang ka jingsdang ka jongi hakani ka jingya lenti Pato ngindang yaitre shirham shushu bat ngin yaitre shitom ba shisen kesngi nginpoi shagathong deka mensem gajing sungongo deka mensem gajing sungorit sashisen nga ai Khublei ya baro kinong kershan jong kani ka constituency baro kawai ba phila ai ka Jingkyrmen ka jongphi bat nga kitbong nga kitriang ya MDC ba Thymmai i jongi iba isin ai heng ba inang tre shitom nagabenta banwanra igaroy ka par hakani ka constituency ka jongi ba inang tre de ka mensim ka bashisur ban yo ban yarab ban shakri yakipat ba ki jongi bat nga kitbong ba indon hapadeng kamet ka bokot ka bakya to ka janmit ka basuk bot ka bokemen hakani ka sngi ka badai ka arpo henry tarik jong upanai Februari arhajar apusan. Ni ai Khublei nagaliang jong ka United Democratic Party ya baro khoj kinong song sinong bar khamtam kinong thebut jong ka Umroi constituency. Ya ka jing ai mensim jong pi ya ka Jingkyrmen jong pi ya ka party jongi ka bala slemba lese ngi klem la ban wan syakano kano ka thong. Ha ki sautuli ki tem ki bradep bar khamtam hagi por ki balalej nakaliang ka parti ka klem la ban poi sakathong henry nakaliang jongi Nyidap da kaji sewu yapi baro
khamtam ha ki jingyat jungi ha kane ka election MDC kabang yo I bagi pajba haman la ki sinong kilayami pajba wat ki longkemi ki bayaba ila ki jong ki khun rit ru ki samla bat ki rangba ki balaya don hakti hakajat jungi ki balayami pajba haman ki meeting ki bangi pelong hakane ka Jingkyrmen selection jong ka MDC ar hajar ar pusan ka parti kadon ka jingsingan hadu kata-kata baha Umroi konstituensi ka United Democratic Party kadang don kanong rim bat ngirang don ki briu ki bekersan khamtam ia gitu ki balak kham no karta ki badang kenmau ya ka parti UDP ngila penieng dai kandidat iba bitam hagane ka election MDC arajar pusan bat haki campaign ke bangila penong ngio ya ka jingktik ya ka jingmut jing perkhat bat ka jing sneu jong I pajba no sinong te ngim artatin banginang yai trei rengkat bat fi ka jing bompoi jong ka UDP syakathong kamde ka jing kut jong ka UDP banang yai tre bat phi pajba ngin yadon hakti hakjat rengkat bat phi ha ka ka shon ha ka yap ka im ha ka khawai ka dawai ngin yadon rengkat bat phi ngin yai tre klem sange ka jing job lene ka jingrem election ka de sibenta jong ka jing yai lenti jong ka no ka parti Henry kaba ngi IFP kata ka jing pentikna baka parti kan don rengkar bat fi bat nginang yetre haki kam baro haki por kiba khendiat kaba ngim Shem pelapoi ka thong ka klem pendu Jingkyrmen yangi ka klem pendu Jingkyrmen ya I kandidat ibadai I Samla kenthei I Naphi sisa marwen bat ini ila trei sitom benrung haki snong ki thau jong phi ila pen ithu I thau I phi ila poi ha ki jing shon jong ki pajba no snong ila poi haki kam khawai dawai ila poi sha ki jing seng ila poi sha ki jing jia ki bosusi ha kane ka Umroi konstituensi to nang ai ka mensim yangi kum ko parti bangin nang yat sakhamat bersaprang tingi kuah aru ban peni hang ni bangi dap dak ji sengu ia ka party high command jong ka UDP jong ka state ka bala ailat ia ka party bat ye candidate jongi bangin ya khun hakane ka election MDC ar hajar pusan bat klem artatin ka party high command ka badi jong ka state bat kumju ru jong ka district pinang yai kersan ya ka Umroi konstituensi baha ka we ka por kumbang ila treasure na kinong tre ki jongi nginang treasure nang ne sakmat ban ai Khublei ru ye kinong tre jong party nadu ki polling agents ki counting agents kinong tre ha ki primary units kinong tre ha ki zonal level bar kumjuru ka parents organization jong party ka women's wing bar ka youth wing nilai treasure rengkat ba ngila poi hadu une uput ba ngila yo bani kun khaduk khadwai ke election bat ba ngis ko singan ba phi ki pajba nong song sinong phi kum gi nong trei philai trei doyap bat mit bat sngi dak jing phu samrki hagi campaigns ki ba bun ngila yo ka jingaro na ki pajba ba ngila lebha kum ka parti ha ka jing peniat ya ka campaigns hagi sinong ki thau bat ngi khle la persang ban poi sabaro bat kani ka jingla ka jongi ka de namar ki nong tre ki ba I ki jongi te gitu ki parlok jongi ki bala ya tre rengkat bat gitu ki bala kersan jongi da ka ba ai ka vote sya ka parti ngi khot ngi wer ye phi ngi sngu ye phi bat ngi kwa ru ba phindang yai don rengkat bat ngi ba kum ki ba tap vote ki ba vote ya ka UDP ya ka United Democratic Party ni kuah bapin wan sekhamat ban kerja di ke parti bat ban penpauru daga kerteng kenang bangidon kami phi kum ginong trei ha gini ki por ki ban sawan na ka banta ka jing bha jong ka imlang salang na ka banta ka jing mentoi jong ka ne ka ri bat ka than ka jongi
bar klem jing aratin ka parti walada ngimyo bantau ya ka sorkar hapo district council ngindang ye tre hagi departments per bar kum I candidate jungi I bala simkia hakane election inang pun I yangi karat kalenti inang pun I yangi ya ki departments per ka ka bangila ban ai ka jingkyrmen ya ki khun samla ya ki longkemi bar kum juru ya ka konstitusi te kum ka parti I kuaru ban ai Khublei kitbok yang ya I MDC I bala job nang ni iban longru kum u EM hapo di council to pinangdon hakamet kapat ka bakoj bakhya to pinangdon haka perkhat perdan ban syakri khambha ya ki pajba no sinong jonggo umroi